Hakabay day, baka to city kabang ilapin poy, chief secretary manin kasngi, hakabay day baka jinglap, jong kapati hakabay day, baka jing tungkam tungjam kabambet kabambiang, hangtay West Jaya Hills ting baka DSC. Kabang ilaban ongru kong kapati baka day ka recruitment scam. Ti manin kasngi lalit chief secretary, ngiladawa na chief secretary ba unpin sangye siya, ya kanya ka jing tungkam hangtay, na baka jinglap jong kapati, kalong ka AKA kaba pindo jing kermen di kita ki para samla ki belai konik exams ki jongki nama ke results ka mi kapan i bakidon ki katu kan ni ki candidates ki bele yang tak exams ki bam ide hok banyo kila pau ki kata ki jongki bakin appear yang kata ka personal interview di halo kata ka jinglap jong ka party ngila let minin ban kendo what you commissioner secretary jong ka personal department i dr i Serul Dingdo ba in pinsangye shwa ka bide ba kanika person interview ka ba de banlong menen kasngi ba menta kasngi kumjo reka kum ka jing tip nakaliang jok party ngila yos ngong na tip ya ka kubor ka batikna ba kata ka person interview kala ya be chakmat de no kata ka daw hakani ka jamit in court ni very picky press ba pinwan ban kawalam ya kani ka jing pits ngong nakaliang jok party ka ba nakaliang jok party ngi kwa ban samlem chapi halo kito ki halo kita ki evidence ka bangi ngidon menen kasi ha ka sitting la ho shai so chief secretary ba ngidon ki evidence ki batikna ki evidence ki ba shai ki evidence ki baklan ban pintikna ya kata ka jingkam ka jongi ya kata ka jinglap ka jongi ha ka bede ba kani ka jing tungkam tungjam ti hangni ki don atli ki benta kata ka we kalong ka evidence ka bede ba jing tungkam tungjam nak benta ki grade 4 ba kumjuru ka jing tungkam tungjam nak benta ka LDA kam typist jong sam arajar apusan. Dik baso pala kalong ba hang ni pindapat hakan ki evidence ba kapati kalayo banlum. Ngilab ba hang ni kidon kijingkali nam ta grade 4 kidon san potli kijingkali. Kendai ka baso thamula kalong badon ki candidate. Ki batem tang lightly kijingkali kita ki candidate ki pau kerteng bakin appear ya personal interview. Kidon pat suni iweru iba appear tang southly iba tentang Southly kijingkali kiniru ki apia hakani ka kertengkum kita ki balapas ka written test bakin apia ya personal interview tina kaliang jok party ngi soto shai bakadon kaskam ko besar kai hakabede bakani ka jingtong kam tungjam hangte ha West Jaya Hills ting baka DSC nama kata nakaliang jok party ni dawa nak sarkar ting baka personal department bakan pinsange mardor yakani ka jingtong kam ba kumju ruhi bakan initiate ya ke inquiry kataru lingba ka CBI kenang bagin lap menu badon kiti ha kata ka benta bar kumju ru ban pinsitom ya kita ki badon kiti ban wanra ya kani ka tungkam tungjam ka bambek ke bamrenti namar na kaliang naka por ka voice of the people party ni juwe kren ha ka bede ba ka transparency lani ka jingkhut ka jing subah ha ka bede ba ka tungkam tungjam re naka por ni josmo baka don kata kajing bambek hang ni hang tai re hang di ka kenti ka bamenta na kaliang joko party ngila ada ble ko homework ka jongi ngila ban ongru bakala bande kata ka sting operation hakaba khadu kharwai ngila yo ban lum ban lang ikini ki evidence pat menta ngidon ban penpau sho upat ba bonu i ya kata ka jingle thurmur na kaliang joko sarkar le si kala ban ngru ka jingle khnang na kaliang ka joko sarkar bakan thum tangi ta ki brio ke baka ka ibet ha ka jing so ka jongka Dia nama kata kadaw nakaliang joko party sa sisian hakani ka janmit insulate nakaliang joko party ru ngilai juyay dawa nakapor ba ya ke MPSC ya ke DSC don kamban insulate ban weng ya kita ki bakan numdan kan kuno ko political interference hagabede bakatungkam tungjam naman gi kwa baditang kita ki samla ki bade hok ki samla ki ba treshitom ki samla ki ba bit ki ba biang ki ba kila bantri haki department si ba per jongka sarkar Tiada makata hadi ka janmit ngan sa sam shapi ki lat patai kubor haka bede bikini ki jinglap ka jungi bangala ban ongru kani ka jinglap ka jungi kadi tang a tip of the iceberg mo itang i clearing ibarit jong ka ek ka scam ka basok hey ka bajay don na ka por le se ka jinglap jong ka party nang ni shakmat kan penkendit ya ka sarkar bat kan pelong ada karu iki khana samla iki khun samla baki bahaba ki apply iki kam ki jongki baki di banlong ki berpikir namar nak kapor kini ki aja tina kata ka party kan yang scam bakan yai dawa ba ya kani ka recruitment haka bede bakan ka grade 4 baka LDA kam typers di ban sange season don initiate ke inquiry what menu badong kiti ban tampoi kini ki
kini ki akan tungkam tungjam bat ban pensitom de ki katkum kaan katkum ka jinglap ka jungi ki don kumba langwood ha ka grade 4 kumbang laong mene ki don san potli ki jingkeli na kita ki san potli jingkeli ki atem tang lightly ki jingkeli don ki atem tang southly ki jingkeli which ladanga convert ya ka into percentage it kabamot ki poitang kumba 6% lanitang persen hatu don hop se mo tang 100% lala mo ban pass kira-kira test namar habang ipek kiwi exams pidong kam lakum finyo ba yakata ka 40-45% henry ka ka banging ngilap mangi lightly ki jingkili ba pipin attempt out of 50 kalang tang kumba 6% kani ka pensisya kani ka kedosai baka don kata ka bambet haka bede baka tungkam tungjam hangte hawes dan tehil sing baka DSC nadu ko basang baka party ka juai voucher ka juai kren bah kabede baka tungkam tungjam idon kam bakan don ka transparency don kam bet insulate yakini ke service commission yakini ke selection committee ba kemdum don kanu ko political interference haba kala bet nadu ko basdang kanum don kanu ke jingkulmat hadien habodru bakata kan kaniada wat ikitu kibadi hok kibatri shitom reda ka jingle jong ka sarkar ban ailat bikini ki kanja kawanra aru wat ika jingdo jikan man wat gitu kibak liak hok kibak liak bah henry bangen aila pat bakan ya cakmat kani tang nakadaw jo kini ki laingut kan penduk nong ru ikat to kani ki bede hok ban yo hak jaka jo kini ki laingut kan nakaliang jo party ngilada ai ka jing thok jo chief secretary menen kumjo ru sha u commissioner secretary jo person department bandawa ban pinsenge ya kanika person interview henry ngi yo ngo ngi tip bakata interview ka ya be cakmat ti nakaliang ka jo party naduk basang ngila kren syai ba ngila dawa ban pinsange hendai haba ka sorkat ka ya be chakmat nakaliang joko party ka session mi kilat kilinti ban pentikna bai kani ya kani ka recruitment hab ban pinsange da kano kilinti knang bakala ban plilinti pat ya kita ki khul samla ki badi hok ban yo ya kani ka kam kajam nakaliang joko party ngintip manu kini kita gilaingut nakaliang joko party ngi shimbek based on evidence bangilap kila ban don jede kila ban non jede dei namar kata kadaw ka party kakwa baka sarkar kan thong daka jing toket khnang haba kala de benthong ki jing toket initiative ken manu kita manu badon kiti bat kita ki badon kiti compare lada don jede lani undang jede haban shim ya kataka sinjam ban ai ya kataka punishment dan ya kataka iki bakin shim kita kilat lenti ban pensitom kita ki badon benta